MP ka Shillong u Dr. Ricky Andrew J Syngkon u la pynpaw ïa ka jingbym sngew ïahap ïa ka jingpynjlan biang ka sorkar ïa ka samoi treikam jong ki District Council ba kynthup ïa ka KHADC bad ka GHADC. Haba kren mynta ka sngi u MP u la ong ba ha ka jingshisha ka party ka la pynsngew ïa kane ba kam long kaba dei bad ka bym ïahap, hynrei kiba don ha ka bor ki don la ka jong ka jingsngewthuh. U la ong ba ka party kam khmih lynti ba ka jingpynbeit thymmai ïa ki constituency bad ka election kam dei ban ïadon bynta ei ei, pynban kiba don ha ka bor sorkar ki shim da kawei ka rai. Delimitation ïa ka ban pynjlan ïa kane ka election. Na ka liang jong ngi kum ka party ngi la ju pynsngew na ka por sha ka por ba kane ka jingleh jong ka sorkar kam long kaba dei. Bad na ka liang jong ngi kum ka party ngi la pynpaw bad khamtam sa shisien kane ka kynti ba ki la extend biang kaei kaei kaba ngim ïahap bad kaba wat paidbah hi ruh ki pynsngew ïa kata.